Ngim kwa ya ka thama Henry lada ka Amerika ka one here thama ngim ban se ban hab yada yala de na ka jingyap ong ka Iran layat hubo presiden jong ka Amerika u Donald Trump ha ka tayo baladep ula berngam ya ka Iran bahkan pethai bom lada ka Teheran kam menjur ya ka jingyat kular na ka benta ka program nuklear unong ay jingmud jong u Ayatollah Ali Khamenei u badairu unong yalam bahak lidu jong ka Iran u Ali Larijani ulam maham haka siningkong bakatika rikan haban yo yakitir nuklear lada syak tombor haka Amerika lane ki perlok jongka haka ne ka jingya keren jong u Khamenei laong hadin ke jing berngam jong Donald Trump presiden jong ka Amerika nadu kasih sejan ha ka baula maham bahkan don ka jing thai bom lada ka Iran kam menjur ya ka soskular nuklear ong ka khubor jong ka NBC News u Donald Trump ula berngam ro ban pensitom ya ka Iran nda ka ka baula batai kum ka jing siu ka baar hadin kene u Khamenei ula kular ban siat persya lada u Donald Trump un pendap ya ka jing berngam jong u ban tombor ya ka Islamic Republic lada kam syam lale ya ka jingete kular halor ka program nuklear u nong ai jingmut jong u nong mikmat bahak lidu u Ali Larijani habakren haka TV jong ka sorkar ulong ngim kwa banyaj syakitir yale nuklear Henry lada pile ya ka ka babakla haka kam nuklear jong ka Iran pin penbor ya ka Iran banyaj syakata namar ka habban yada yalade ula benrap su da ka baong ka Iran kam kwa banle ya kane Henry kan om don lat su lada hakawe kapor pi ka US pinyaj syaka jingpen thai bom hi dalade neleng ba ka Israel pin penbor ya ka Iran ban penlong ya ka jing ya keren kabaya per